Pato ka Iran kala pendem ne kadang pen susu ha kene katma. Tela dapat ko ban tip sampai kene ke video hadu ban akut. Buat kalian ru ban share, like, ban subscribe kene ke channel. Kane kade ka weipat ka kubur ka bas ngoma bha ka badang ja ha kene ka ju kapor. Kalai tarik rumpang ara jara pun riu. Kadba ka Pakistan bat ka Afghanistan kidang yakun. Kari Iran ru kala pen kre ha katma ka bakham krau. Persia ya ka US bat ya ka Israel. Ha kene ka kubur ka badang wan halor ka jing pen kre tiar tma kari Iran. Ka Misai City hapo ramau ka sorkar Iran kala pen i ya ki video ki bapen i ya ki Misai Cities. Lane ki tem siat bom ki badon hapo kendau ka bajliu kumba sanspa metar hapo kadoba ka Misai City hapo ramau ka sorkar Iran kala pen i ya ki video ki bapen i ya ki Misai Cities lane ki tem siat bom ki badon hapo kliu ki bajliu kumba sanspa metar hapo kadoba kine ki tem ki datang da ki Misai sudah kine ki bom ki bala ban siat jengai hadu ar hajar lane lai hajar kilometer kabakan thup ya ki misal ki bala ban poi shadu sha Israel lane ha ki tem sipai ka US ha ka Thanggov don ki thup jong ki drone ki batip kum ki syahid ki ba ki khot kami gaze drone ki bala ban penhab bom kensan sha ki nongshun ka jingher thama ka operation epic fury nadu ka ar pratri kurumpang ar jara pun riu ka US bat ka Israel kelas dang ya ka jingher thama ka bakrau kabaki khot ka operation epic fury kila siat bom palat ar hajar teli syaki jaka penmi misail bad drone hapo Iran ki khubor kila yathu ba u ayatollah Ali Khamenei unong yalam rangba ka Iran ulayap hakane ka jingsha hir thma warla ka sorkar Iran kadang persyang banlen ya kane Henry ka Iran kam syamla syongklikti kala pendon kam ya ki drone bat ki misail ban siat syaki tem sipai ka US kumju hak Qatar Kuwait batha UAE arteli ki drone kila hap ha embassy ka US ha Riyadh Saudi Arabia sha Israel pat kila siat daki spa teli ki misail warla ka Israel kala persyang ban yada daki iron beams lane ki layar system ka jingta ya ka than baro ka wei namar ka jingpin ki thma ka Iran ka dor umpniang kala ki kensan ha baro ka wei ka perthei namar ka jingma kalenti kut umpniang kila ai kum kata ka Strait of Hormuz kiri ki ba Marjan kum ka Jordan Iraq bat kiri ka Gulf kila long ki ba pikir ba kum ka hai alat namar ki misail kila ban bakla lenti lane ban pen mensau ye ki paj ba jongki ka perthei kadang sengos irba namar ki ne ki arteli ki thma Pakistan Afghanistan bat US Israel Iran kila ban yasno lang ban pen kala ye ka thma sha ka thma ba kum ka war wal Kublai Shibun ya pi baro ki bab penat bat ki baju kersan ya kana ka channel in sia kendupat next video.